kesin ke menongkong ke ketin Hades ke pau nongkong haga testament betmai kede haga gospel jo Matthews kanong ba cutway kesin ke baar kede haga nong ba kanriu kesin ke balai kede ke gospel jo Lucas haga nong ba spo kamdon gospel jo Marcos kene ketin Hades kesin balai ke pau haga gospel jo Lucas kesin besau ke pau haga gospel Lucas kanong ba kanriu kesin besan ke pau ha ke kam jang apostol kanong baar mentang ala de ble haduk ke gospel Lucas kanong bespo nginong pule kanong bakhan riu jang gospel Lucas ketu de ke khanas pang u ruspa baru Lazarus kumno u Lazarus yap ban rong u shaga shedem Abraham yo ruspa pat habo yap lateb yu bat ket khot arplai kong te had dujok u khmet ikman ketu tin dujok to gede ke tin Hades nginong pule ye gane gal nong ka ba khan riu jong Lucas ngin e shoi kane ngan hikai ye gane ngan hikai na gospel Lucas ye kal nong ba khan riu ha ka last video ke video ba khadu do ngan le ye ge jing kai na ka gospel Lucas nong ba khan riu mentang ngin pule ye ga gospel sorry ye ga kam jo apostol nong ba ar ke khot ba ar phonyo kane de ge jing lap jong Petros ha Jerusalem but uyalap shigibru shapang Jisu baude Chris but bau yalap ong uyalap shapang kumno ubleu le penmi pat yo Jisu ne ke bayap but ula pelong ye u Jisu u Chris baru trai ha ge jimi pat jong baru ong ye kene ke jimi pat u Chris la krenro da u David ha ge kitab Psalm uang gumne ye ge jimi pat u Chris la yalap ro naga testament berem but manta u Petros u yalap naga sam kalong ba khan riu baru haganong ba hagajilap jong Petros haganong ba ar got khot ar pnya u ong yini kten wong u debiru ong menom eno e ga mensem jonga ha Hades kata gade ka kaniga Bible berem jongi naganiga biasa berem kejing kene ka Bible Protestant gebrem ka menom eno e gamen sim janga ha Hades lemne men om sha yo boko jome ban shem ye ga puut hagal nong ba arpo ko bala puwero ongum tahe haba u la yo il pa japang ge ba u bleus pemi pat yo kres be yab ongkum ne ula yo il pa ba Ukraine Japan gada ga jimi par Chris ba om shom la eno ye gaman sim ju ha Hades kata gede ke Bible berem biasa berem ke Bible Protestant berem la de pipule gini na Bible jong Protestant yang ga bathamai ke Bible bathamai kumno ki pankalai ni khtin Hades yang kumne na ba menom eno e gaman sim ju nga ha ga perthei ge ba ya sam ki ong menom eno ga mensim jonga haga perthei ki bayap kene ka bathamai kene bathamai ka ong menom eno ga mensim jonga perthei bayap kene ga barim ka ong menom eno ga mensim jonga Hades ke Hades ga ga perthei ki bayap handre le da village ban pule gene naga kentin ka ba debidu ong saba haga ne ga Bible jongi haga ne ga barim ngan puli pi kendiat ngan peni pi kumno u David Ukraine shapang kalnong ga bakhan riu ke kitab Psalm kumno David Ukraine hagat khot ga bakhat riu ong kumno wong kumne na ba menom eno ya ka mensim jonga ha ka jakabom yi sab ga ta de gad khot ka bishpo na ga ni ga Bible pe jong na ba menom eno ga mensim jonga ha ga jakabom yi lemne men om sha yo bokho jo me ban shem ya ga bopot u Petros vilab na ga kitab Psalm ha ga kam je apostol nong ba ar khot ka ba ar punyo ka ong menom eno mensim jonga Hades Henry la da people yang pulih na ga khot la nong bakhan riu kitab Psalm ka klam ong Hades ong ka jaka bom yi menom eno ga mensim jonga ha ga jaka bom yi la da pilai ban pulih ya ka na ka ni pat ka Bible ba thamai ka ong menom eno ya ga mensim jonga ha ga perthei gi bayap
ko menam eno ke mensim jenga ha ka perthei ki biyap ngan pen ipi kenang ban bapin nge jenga kitab sam gulong bakhan riu ke dekot ke bashpo namar me yadai ngana ge bor jong ke jiyap ngala sikri ho ime bat men om eno yanga ha ga perthei ki biyap so gani ke bible ko om menam eno yanga ha ga perthei ki biyap so cái ketin sapa khat wei sin ke ketin hides gadon khat wei sin ke pau khat wei sin ke testament ba thamai hagane ke kam apostol no ba ar khot bar phnyo de ke sin ke basan ke pau but meno ko ongum ne meno ye ke mensim jenga ha hides re hagane ke ba thamai ko meno ye ke mensim jenga ha ke perthai ke ba lada pilej ban pulai gini namar gini de kentin jong kitab sam long bakhan riu haga kitab sam long bakhan riu ko kum ni manam eno e gaman sem junga haga jakab mi haga bible bro go we ka pau tang chi sin gini gar kom translate jakab mi ka don tang chi sin haga bible bro go we ka jakab mi de haga kitab sam long bakhan riu ka khor bashpo kai to ga jakab mi le ne ga to ka perthai ge yap haga kitab sam kalau nombor country khot bishpo kaktin original kedai ke shio menom eno ye kaktin Hebrew kaktin original kaktin Hebrew bari ke testament matmala tho kaktin Hebrew ha kaktin Hebrew gani menom eno mesim junga ha Jacob mi katu Jacob mi ka original kedai ke shio dan shio kaktin Hebrew kedai shio ha bade mamta nginam pe ngin e shwai ni ye gishio ke ge ne gishio ngin pe shwai ye kom translate na ki bible kasi haga kasi berim ko ong menom eno e men sim junga hedes hagitab hakam apostol gonong go ar khot ar punyo bar khot lai huai haga bible kasi batmai ko menom eno men sim junga haga perthai ge bayap kaktin original jong kitab sam namar Petrus yo na kitab sam kolong bakhan riu hagaktin original hagitab sam bakhan riu ko menam eno imesim jinga hasio sap ka ba thamai ko hedes ka ba rim tes biasa rim ko hedes biasa ba thamai ko ka perthei ki bayam ngin pe shwan nong e hagani ke ba thamai hae kini ge ktin perthai ge bayap kapau nongkong haga BSI bathamai nganong biang kesin ge bat nongkong ke kini ktin ke perthai ge bayap kesin nongkong bagapau haga BSI bathamai kede haga kitab jingken kalnong bakhan riu kitab jingken kalnong bakhan riu ke nega kitab jingkel no bakhan riu kede ka jingjia shapang ka jingim jong ukora udatan baru abiram ke nega briu kini briu kede briu ki bele persha ye ga jingalam jong Moses ki ong lada medon hok ban yalam yo paj ba Israel ngiru ngi la hi ban yalam mdei ta me ki le persha ye ke leadership ye ga jingalam jong Moses baru Moses udwai hoblei but Moses udwai kumne uong ladapi ngin bo sngi la shai ngin yawan hagwe jeka but ublei un ai ka dak ka sain mano badai ban yalam ye gi khon Israel ladai mapi ngan yap manga ladai manga pen yap mapi kum la shai ki bo sngi but Moses uong kito ki bobot yo korau de than bot Abraham baro khelai nagaliang jong kitu pat gi bodon nagaliang jonga one bat polokor ge khana Moses udwai ong atrai ai ba gi briu barokin yotep ba me milapha ba me yanga bor ong Moses ong nikti ong lada kine ki briu Abraham korad bat dathan lada kine ki briu bat baro kine ki jingdon jam juki ke yeng sem juki ke ba bodiki lada kine ki briu ki yap daga jing yap ka ba kumba yap lang pai ba to ai ba kintip ba memsham lakhot yang ban yalam handai lada kini ki bri ki yap da gi yap go bakhalla da gi yap ko bom judan ba yap mano lada ki yap da gi yap go bakhalla
kat haduk baka kendau kan ang bat ka ngoi teli ki penim da ki yap da ka jingyap ka bakhala to ai ba upai ba irol kin tip un tip ba ublei upha manga ban yalam ublei upha yanga ban yalam yagi pa Israel ban palakor ke khana kum la sha ki wan udwai Moses ke Bible ko ong tega kendau kala pedang sebab kendau kala pedang bat kala ngoi teli yo Dathan yo Kora baru Abraham ngan pulai pi haga dekot ke ba ke kitab jingkeng kalong ke ba kan riu ke dekot ke ba laipo naga bis ai ba thamangan pulai namar la do trai ule ya ke bompat juyos ngo bat ba khando kan ang bat kan ngoi ya bat ya barokat kita ba don ke ba ki don bat kumta kin hap shaga perthai ke bayap tipin sa tip bagi ne ki beriu kila kenta yo trai kat khot ka ba lai pho lai kong kum ni da kumta ken hadin bo Moses lo duai ke bajia da kumta kila hap shaga perthai ke bayap rangkat ber ke jingdon jam joki ka khando kala tap yaki bat kila ja no jar ka Bible ko ong udathan Kora udathan ber Abraham kila ngam sepo ka khando kani ka bisa ka ong kila ngam shaga perthai kila hap shaga perthai ke bayap kesin ke benengkong kani ke khtin perthai ke bayap ka pau nengkong ha ka bisa bathamai kade ha gani ke kitab jingkeng ngong bakhan riu ka dekot ka lai pho lai ngap ngan ong biang balengi po shikini kitab jingkeng ngom khan riu namar kom translate jong kani kabisa bathamai ya ka kam apostol kolong baar ka khot bar phanyo ka khtin Hades habo Petros yila bong menom ino ig masim jinga ha Hades kat bagani bathamai ko menom ino ig masim jinga ha ga perthai ge bayap ka perthai ge bayap ka Hades ga perthai ge bayap thari skap ngan pulai phi na ki Bible ba pher ban ngana ji kai ka naga Bible ba pher ngan pulai pi ya ka kitab jingkeng galong bakhan riu kumno gi pankalai do khten perthai gi bayap naga Bible kasi haga ne ga Bible kasi barim dari bhilai ban pulai naga ne ga barim ya ga kitab jingkeng galong bakhan riu khot balai pholai haga ne kong kumne ti udathan Abraham ber Kora pat baro kita gi jingdon gm ki baro gi ba hing sem gi ba bodio kila her im shadujok kila lej her im shadujok kene ka biasa ba thamai barim ka ong kila lej her im shadujok kane pat ka ong kila ngam shaga perthai ki bayap dujok perthai ki bayap ngan pulai pi ka ktin original hangto haga kitab jingkeng golong bakhan ru ka original gade ga shio kila her sha shio ngap ngan pulai pi ni Bible ba pher lai photli gi Bible ngan pulai ban pen ep kumno gi pen kalai do ktin shio kene ga kasi ka translate do ktin kum ga dujok kila her udathan bo Kora Abraham kila her em sha dujok mantangan pulai nagi Bible ba pher lai photli ngan pulai gi Bible haka Young's literal translation ka klem pen kalai do ktin ke ka bakan ne shio kila her em sha shio haga King James version ka Bible King James ka ba pau ka leng perthai ga de Bible pareng ka pen kalai ge ne ktin kila her sha ga thliu King James haga Bible King James kitab jingkeng kalau nong ba kan ri ut khot lai pho ka translate itu ktin shiol kum ka thliu udathan Abraham Kora ki her em sha ga thliu kam de dujok ka de ga thliu haga King James ka Christian Standard Bible ka de ga shiol ka klem translate ka New American Standard Bible ka klem translate ke ka bakane shiol ka Revised Standard Version ro ke ka bakane shiol now ka New King James ka pen kalai ka kum ga thliu biang ka thliu
Ka NLT, ka New Living Translation ka ong ka jingtep, grave, ka jingtep. U korau hier sya ka jingtep. Ha ka NIV, ka badai ka New International Version, kadai ka Realm of the Dead lani ka perthei ki bayap. Kata ka ngadong ba umta ka perthei ki bayap. Ka English Standard Version ka khlimpan kla tin ki ka bakane shiol. Ka American Standard Version ka ka bakane shiol. Ka Darby Bible ka bakane shiol. Ka Hebrew Names Version ka bakane shiol. Ka World English Bible ka penkelai ka kum gathliu. Gathliu. Ka Net Bible ka New English Translation ka penkelai ka kum gathliu. Ka BBE ka penkelai ka kum ka perthei shapo underworld. Ka perthei shapo. Ka Modern English Version ka penkelai ka kum gathliu u korau le hier sya gathliu. Ka God's Word Bible ka penkelai ka kum gajingtep. Ka New Revised Standard Version ka khlimpan kelai ka bakane shiol. Ka English Revised ka ERV okay ngam tip ka igato ngalaklet. Kadai ka grave ka jingtep yang. Now ka voice, kadang ka Bible ka berteng ka voice. Ka kode ka land of the dead, ka region ki bayap. Ka Amplified Bible ka bakane shiol. Ka Contemporary English Version ka penkelai ka kum ka ground, ka khando. Kila hier sa khando, ka ground. Ka Jubilee Bible ka bakane shiol. Ka New Century Version ka penkelai ka kum ka jaka ki bayap. Ka New Living Translation ka ladep ka ka Bible in basic ka tu de underworld na ta ka Dewey Rhymes ka penkelai ka kum ka dujok. Nang ta ka Noah Webster Bible ka penkelai ka kum gathliu. Ka Tanakh ka badai ka Bible jong ki Jew ka penkelai ka kum gathliu. Nang ta ka Geneva Bible ka nero penkelai ka kum gathliu. Na kini lai potli ki Bible ka mga pulipi dei tang ka Dewey Rhymes Bible ka penkelai ka kum ka dujok. Ka Bible kasi berim ka penkelai ka dujok ti ukorau lahir sya dujok. Ka Dewey Rhymes Bible ro ka ong ka dujok. Na kini lai potli ma pulipi dei tang ka Dewey Rhymes ka penkelai dujok. Bat ka Bible kasi ka we dujok. Ha gani bisa ba thamai ka khlimpan kala dujok ka ong ka perthei ki bayap. So back ngini lai biang sya kam jo apostol ka nong ka ba argad khot bar punyo u Petros vilap ong menom eno agam sem junga ha Hades kat bagani pat ko menom eno agam sem junga ha ka perthei ki bayap ka perthei ki bayap ka perthei ki bayap ka dei ka thliu ha no gani ka tin ka perthei ki bayap ka paunu kong ka mi nu kong ka paunu kong gani ka tin perthei ki bayap ha biasa ba thamai ka dei haga kitab jingkhen kalong bakhan riu ka dekhot ka balai pho kitab jingkhen kalong bakhan riu ka dekhot ka balai pho so nga pani pi all right kasin ka manukong bagani khtin perthei ka bayap ka paun nukong hagani biasa bathma ka de ha ka kitab jingkhen khan riu now kani kam don ye kani khtin ka perthei ka bayap kani biasa berim kam don ye gane ga khtin perthei ki bayap kam don ka don tang hang ne perthei ki bayap so ngan kli bhi mata ke ga perthei ki bayap ka de ga Hades menom eno mesem janga Hades kani o menom eno mesem janga perthei ki bayap so ga perthei ki bayap ga Hades ke Hades ga de ga perthei ki bayap so ngin pe mata ka perthei ki bayap he ga don ha kitab jingkhen ka nong bakhan riu sin manukong ne khtin ka pau nukong ha ka Bible bro ka we ka dei kitab jingkhen khan riu ka egne ka perthei ki bayap kat kum ka King James ka dei ka thliu kat kum King James ka dei ka thliu ha kitab jingkhen khan riu lai pulai ka dei ka thliu kat kum na ga Christian Standard Bible ka ne ka perthei ki bayap ka dei ka shiol ka perthei bayap ka de ga Hades ka de ga shiol ka de ga thliu that's it ka de ga thliu ka de ka jaka jong ki bayap ka de ga jingtep kat kum ka New Living Translation ka de ka jingtep
kadai ka thliu kadai ka jingtep kadai ka shiol kadai ka region ke bayap ka kum ka voice Bible kadai ka dujok kat kum ka dowe rhymes Bible so ka perthai bayap kadai ka hedes kadai ka shiol kadai ka thliu kadai ka dujok kadai ka perthai bayap ngada ngelobe ngehikai spang ka dujok hedes ka dujok ka bangi translate na gihtin hedes ka don kat way sin ni gihtin hedes sa testament batmai bat philap kom translate ka don ka dei ha kom go baper la da pi mau ha gospel jong u Matthias kal nong bakan ri kol khat pra ko ngante ke balang jeng halor ni mos yang tegi kerdop ka dujok kinam lai ka tu dujok tu ka dei hedes hare la da pi mau ye ni ka klem ong dujok ong wat ka jingyap hi kam lai ka so ka hedes ka dei jingyap ka hedes ka dei ka dujok ka hedes ka dei ka jingyap ka dujok ka dei jingyap na klem ong manga ka dei ka Bible wat ka no inga ba no hika lam ler ka no ye gi Bible ba per namar ki translate ye ka tin hedes kujai hagur kom ba per ka dujok ka dei ka hedes ka dujok ka dei ka perthai ka bayap ka dei ka jingyap ka dei ka jingtep ka dei ka thliu ka dei ka khndo ka dei ka ri ki bayap kan mau ha kadai ke shiol bat habo Petros silab ong menom eno ga mansim junga haga hedes kane ka klembong hedes ong menom eno ga mansim junga ha ka perthei ki bayap kan mau ha ga jilab jong Petros ushim ye ka naga kitab samkan riu ka bo David Ukraine syapang ga jimi pa Ukris ong menom eno ga mansim junga ha hedes u David uklem ong hedes u David ong menom ino ga mansim junga ha shiol haba ki non translate ga Bible kasi barim ki translate tu kten ki ong menom ino ga mansim junga ha ka jakabom yi so ka hedes ka shiol ga dai ga jakabom yi ga dai ga jingyap ga dai ga thliu ga dai ga khndo ga dai ga perthai ga bayap ga bayap ga dai ga perthai shapo my goodness ka hedes ka dai kito ge bangala keren la pen ip na ge Bible ba per sangap u Petros u yalap ukran Jepang ka jing mi pat ukris mi pat nai nang no ukris mi pat na hedes sangap mata nang no ukris mi pat na hedes ka bamut habo jisu ya habo ukris ya udon hedes Kaei ge hedes ka perthai ge bayap ka thliu ka jingyap ka dei ga dujok ka dei ga ri ge bayap ka dei ga perthai shapo on and on so habo jisu yap udon habo jisu yap udon na hedes kaei ge hedes ka dujok so habo jisu yap udon ha dujok hatu gani ge dujok habo jisu don ge dei do dujok habo ksan yap ka dei am jilip No. Kam dei. Habo Jisu ya budon hedes. Le ayu hangta. Hajing sha kam dei ke jingkli borong habo Jisu ya uleche kata kam dei ke jingkli ke bedai. Ke jingkli ke bedai ke dei gene. Ja ayu Jisu habo ya. Ja ayu ton na banta ke jing su tho lang ngin chong bai. U Jisu leche ha ke jing yap nyo. Leche che uyap ha hedes now ke hedes lada piong ke hedes ke de cakapan sitom yo Jisu ke cakapan sitom namar bitib nem ke gos namar ka kum lokas no khan reu ke jinyap jong ruspa ole shahedes jayu yo ruspa ha hedes pitib ke khana kat kum lukas usha panchitom utu ruspa usha thang ha gading baru ong pa Abraham payu Lazarus buun pen jauh tang sejauh ke hotel jangan mangla terkong so lada pi pule ye gospel jung Lukas kan penlap hedes ke de jakapan sitom yo nongpop so lada kalong kumta hedes ke de jakapan sitom nongpop Jisu ya uleche hedes kemud pide reban ong kemud yo Jisu lepan sitom do jok kalong sisam ta pen sitom Jisu do jok no
Jayu Jisu yap. Hey, we have a Hades. พี่น้องแอมก็มันเซมจงยิสูแต่การเคลมเลยกันเลยชุกป้านกงาดังจุดเป็นอีพีอุเปโตรสองอุเดบิรูองอุเปโตรสองอย่างนี้กันเต็นเมื่อนำเอ็นอเอกมันเซมจงมโนบอนี่กันเดคริส so อุคริสองเมื่อนำเอ็นอเอกมันเซมจงฮาเฮเดสก็มันเซมจงโนมันเซมจงคริสฮาเอกดอนฮาเฮเดสdan bang ene Yesu yap tu yap ke let se jingtep se tot ke gemet jo utang bang mesim jo kam ke let se paradise ke let ngap shwa jajai Yesu del de ong Chris del de ong menam eno ke mesim jo nga Hades shai ke mesim jo Yesu Hades so bo David ukran pang ke jimi paru Chris baru Petrus wilap na David uang menam eno kemen sem jeng Hades kemudian bahwa Yesus yap kemen sem jong Chris kadon Hades na Chris mipat na Hades ngai lap ngakren jepi pang ini ke baro kadau kadai namar tanggawe kadau bangan ye ai ji ka jepang ka ji yap ba ji mi paru Chris bari ke bor jong ji mi pat kana pisno to namar ngemla ban yai lat ye kini ke ngada ai ji ka jepang kumno brio jepenem ka jepenem kawan ka jepenem kadai haga ji yap bar gejimi paru Chris la pim sngoto ye gejiyap gejimi paru Chris skapa kalau ngaba don kam hado kata banilap sepang gejiyap ba gejimi paru Chris namar lam dangilap om don jimpen em klem gejimi pat ba jimi ya ba jimi paru Chris om don jimpen em bala da pilap sepang gejimpen em pim la ban yai la ye gejiyap ba jimi paru Chris la da pilap sepang gejiyap jimi paru Chris pim la ban yai la ye dujok namar ba Jisu yap ulle che dujok pidon kamu kumni ngi don kam ban sngoto ke e gadujok ngi don kam ban sngoto ke e gadujok bar hage bede kene video nga aji ka spang gadujok ya ka bala translate nang ketin Hades ke e ge Hades ka ba Bible ke si translate dujok pat POE ba mentangi don artli gini ge Bible ka Bible ba rim ba Bible batamai ki translate yang ni ketin laga jong kene e ka ba kene Hades menom eno mesim jang Hades kene pat ko menom eno ke mesim jang perthe ke bayap pitip kumno ke Bible jong balang roman Katolik pat Bible kesi ko ngumne menom eno mesim jang hanyamra ngan sepeteng na kene ke ketin nyamra ngin sepet ye kene ke khot